ngai kublai phi baro kiba justru tenat ban page ya gane ka channel jonga bat khamtam ye gitu kiba subscribe ya gane ka channel te kadon kamat bangawan wara khmat jong phi menta ba sepang ka jingjit ya kinomi khmat te hakini kisan snem ki balalai menta kala dei ka por yang abat ya phi ba ngin penthmai ya kita kinong mi khmat bat nyedei ban bisar atau kalong ne em kaba ibit ibiang hakini kisan snem ki balalai tengah khot ngawer ya phi ki pajba jong kinong song snong jong kane kadong kathai bat kajela me khalaya bro kawei kumba philayu i bahakini kisan snem ka sarkar MDE kumno katre kumno kale namta jongi bat kabaning kong ba pipek ba kita ki jingtrei kata ka jingbam sap kabala cerkai ka assembly klempat pendep kala tua itu ki jingking kilo orpai katu kastan hamoyo ro kala orpai te khaptam haki constituency ki jongi lada pipek pej kum kini kilong kumno karkom siang rong kumno ka rukom ai ya kita ki development ki baper rei kalabun kajing bam sap kimda trei bha kimda le bha hakata karkom kabadai rei kila shule tang kumno ba ban pen i sekipai ba bat pen thame nakapor sakapor tengah khot ngawer ya phi menta ka kanti to ngen persong dor ya kabut ka jonga ka jongpi kasibut bat sengabha ya mi renti bat hakar punyo tarik dang step teng ngen ai ya kata kabut bat swaba ngen ai ya kabut tu gidabu ka jing duai nalayeng nalasem kenang ba ngin yo ya kita ginong mikmat kibati briu kibati blai kibape ya kakhia ka shon ka jongi manla kapor bat khnang bangin yo ya tikinong mikmat kibasu thu bat kibape ya kakhia ka shon habang pe ya gini gisurok pe kilong kumni empat lap yait kali dang sudap siang rei kisu siang tang na kanjang kumbata lipstick kumbaong tang sunyat lakhoi te haba kilom kumne lakumban ong no ba hakini ki hau neus nem arajar khapra ki ong ba yalap election ki lai ya penpau haki campaign ba pher ba ki ong ba kakam jam bania kaktin rei lada pipej menta hoi kalom sisa kumta pej kum kini kalom ba kakam hoi kakam jam bania tin namar ba pila iyo ihi karkom trei bat kipat ba jong ki constituency ki de ban suthu khantam sekini ki Thai West jongi ba ngila sha nyon saba palat nadong sadong ki kam ki jam karoi kapar bat baro ki ngakrpat ya phi ba sobha pan sapriang la mia kanika video ka jonga kenang ba kane ka video kan poi highway pa iway para do para senam bat ladang idei kita ki breu ki badon ya kata ka mesim ka jingkit klik sobha dapen syong dor swaba hintep ya ka vote ka jong phi namar kane ka dei ka hok ka jonga jong phi om da mano ba pen bor to ngakerpat ro ye phi ba wat ailat ba kapisa kan thiet nam ta kabut ka jong phi rei kadei kamon ka balaj luj ka jonga ka jong phi ngakhot ngawer ya phi ha kanei kan kenti ya ngenia yeng teli bat ngia don ngia trei da ka jing ya siu thu jing mut klem da don ka jing ya thrai sniu iwei khnang ba kari bat ka jaj beriu jongi kanang kiu kipateng jongi kinang yo ai kata kaburom na kabenta kibalalek nang ba kin sup kin san rei Udang apej hakini kipor kalalong kumbas nsar
damano remano kumba hakta por ndai ba kilale da kabor ladap him ngei kumta ngin le kumta ladap him le kumta ngam le kumta tengah khot ngawer ya pi ba hakane kapor ba kari India jongi kadai kata kari sinsar pajba ndrei ngimdei ba mano ba kontrol lane mano ba penting persmit namta jongi ngakerpat ya pi hakar punyo tarik sobha ban dapat syongdor bah ban thep ya kabut ke jopi tangkini ikin tien ba khniat blai subun ngin sai kendok pat hakiwei pat ki video